Haleluya. Isi Jisu 4. Ulang jingkemen bekrawan yo. Ya kenduk biang hari ni kepor. Masuk kemen sikade namar. Ayo shibun ki comments nagi perlok ki basnuyok mensem nagi jikai iktin Blei. Ki bom snuyok mensem haga jikai junga kidai ki beri ki basnuyok. Like ni kita ki beri ki bapai download ki beri ki baluet ke GM kidai meki ki basnuyok ki basnuyok jingkermen sejisin pat lamba ke jikai. Ngakwa ngana jikai hene ke por spang ke kubor jinga hene ke por dei u Jisu latip yu Jisu kumulok jong ki nongpop bat ke nong krong khajana u Jisu ulok jong ki bapop om ulok jong ki bahok ngam puli pi gawe ket khot yu Jisu latip deg ne ke kyrteng ha keleng kat shibau le hapo Judea ni hapo Galilee latip yu Jisu kum ulok jongki nongpop kababul ka umbat ka nam ju la priang keleng ke Syria bat kila walam uyi de bapang basitom bat kita ki bapang khro bat ye ki bala pansitom de ki mensem baman bat gitaro ye bapang bhur ti ula pankhia yeki ti la bod hu ye u do pai ba belin bebon ki briu na Galilee ki bana po Decapolis ki bana Jerusalem bat na Judea bat na Shelendet ke Jordan kitim nem ngirwai gawe ke jingwai karon gawe ke jingwai ke bang sotenat marwai ke dei ngala shem yu Jisu baik kanam jomu kathyang uba bhabrutam na kishipo hajar utiuli li jong karithem uklors teba pernai uba bhabrutam na kishipo hajar doro ki barwa utiuli li jong kapentor uklors teba pernai whatever kedai ke joke Bible ko ang labot yu udah ki pai ba babon belen ki bru na Decapolis ki bana Galilee ki bana Syria tiga nam juk kala spread kala sapriang haga Syria borok kuai labot yu udah ki pai ba ki bana Jerusalem ki na Judea na Decapolis na Galilee my goodness namar ka nam juk ka thiang palat kene ka sin ka banungkong ba ki bru ki ba keleng ki bot Yo Rabi ki teman besang ki longdo ki ramba longdo jong tu gapor pitim nem kim umdan ba kanam jiki kam dai ga bathiang kanam jiki dai ga bejo hare kendit hapdeng jong ke jingdo jingkermen ki bri ki ba shong ka jingdo mkhra kam tam po Galilee kele yo i ke jinsha bakra bat ka nam ju kala priang keleng bat kumno ulek bat uyalang perlok bat ki bapop ngan pulai pi naga kitab naga gospel jong Lukas ng banyo kat khot ka balai pusau ke ka bangan pulai hani por kan penkendit ya ki ba sngewhok bat kumjur ya pi le se kum ba yo trong se sngap ngan pulai ka babul kom uji so mani kitino yoni suwan bam dedi bat pi ong yu pi khot yu ubodon ubasham ksoi here ukon briu mo kren shaladi here hanrai manga ubade ukon briu habang alawan ong ngabam ngadi ubade bam budedi bat pi ong ubriu ubabam lelot baru briu badi kiat ulok jong kinong krong khajana bat kinong pop pim le si pim so tenat ya ke Bible pere ngan pulih de Bible kesi
Ukhon ubriu ulawan udabam udadiro tepi ong hakmi ubriu ubabam nolot baru bedikiat. Jisu te de bedikiat. Kamu tu. My goodness. Yo Jisu la itu. Dega pertai ha tu por kamu beri bedikiat. Piti Blei namar ki yo I ubodi sisa. Nak lama ma Bible ka ba don ha ba ka don ha jing thia ji ka Bible ka don po drol jong pi ka ong ita. Ka Bible ka ba phira ji jing seng. Chi mane man ka sni. Ka ong ko nu bri u bada bam lalot ba u bada piti Blei ki bri ka ong gumne ki yekini ki khten la khot sin yo Jisu de ki Pharisee de ki bri sngewhok. Ki ong ngi tengim judi kiat ngi tengim ju kan ni ten kiat hane ha ka ba bodi kiat hane kawan tin preng yo bisma thu bakala kawan tin preng wine bieber I mean wine bieber kamu beri bodi wine hare ngam khusla ya namar la translate in tin wine bieber shega Bible shega tin kasi kumunong ubodi kiat. So nai wan bat ong ya nga yilap matla matpay. Let kima people le ga Bible ga gospel jong Lukas kolong ga nyo khot ga bala so. La khot yo Jisu kumu breu ber bam lalot. Piti balai namar ba u ong kumni u yonis wan umbam umdi. U yonis de breu ba penkerpang le de. Shaga jingkhot jong Blei naga benta boun yalap mentai ke jing kela bemod da ke jing baptir jo bat baki bru ki nget hota bawan na din jo u yonis u smotho la jong jingkhot na ba u la pen kenria u la pen kerpang le de shaga jingkhot jong Blei bat u khlem bang u khlem de u khlem u shong babul ka ongro ki janj uro u phong de ki jan jugut ubam de raunga kan bo Jisu pun wan ubam na phang hello u Jisu wan ubam na phang ki ong yu ubam na lot ki ong yu ubadi kiat ki ong yu ulok jong ki nong krong bat ulok jong ki bapop ka khubor ja ne ga por gade u Jisu ulok jong ki nongpop mde ulok jong ki bahop Habang irwa ki jirwa pop kan la bandrung hang ta pop kan om yorung hang ta ni dai ban rwa de ba smutho in ki jirwa na mar habneng kin don arja ki bru ki ba bhabar besnu haga hima jo Blei don arja ki bru ki ba bhabar ki besnu ngada hi kai managane kumnos e mu khot ye ki bru ki pai ba ban wan ki jing khwa jo ba ka Bible kong la wan no pai ba ubabha bar besnu shagat ga jing khwas in haragi phong ye ga we ga jankup ga ba ga jankup jong ga jing tho shong kurim ka ba tho ye ga snam ba ye ga hok jong Jesus Christ yo Jisu la tip la khosin yo daga ne ga kyrteng ka ba po la khori u daga kyrteng namar piti Blei namar u pulut por palat bat ki ba dikiat u pulut por palat bat ki pitim nem u pulut por bat ki ba pop bon de ka jing ju ha ga jing shikri ju ka ba bon ga por ga de bo pulut rengkap bat ki ba pop ki nong krong ka jina ki nuti kan hado bo Jisu ong ini khtin ong ha ga gospel jong u Matthias ha ga nong arpuwe gospel jong Matthias nong arpuwe ngala de pulei gini rengan pulei bian kan mar ga de ga subject ka bangang khren ni sngi ngan pulei pi ga khot ba hat khot ka ba arpuwe u Jisu ong shisha ngong pi ki ba sngewhok ye ki lam do bat ki teben basam jong kaniam jiu ong ki ni shisha ngong pi ba ki nong krong bat ki nuti kin le shagi hima Blei hashwa pi namar ki nong krong bat ki nuti ki ngai ya ga jilap jong yonis bat ki kelab mun henre pi nyau ina de ki bombit ye ki hima Blei na kata daw ki nuti bat ki nongpop kin le shwa shagi hima Blei hashwa pi
Kaya ba pelong Jisu pun hadok kat ni pitip na uyoi ya ka jing uyoi yo thet jong ka jing snu uthet uba pun put plak ya ka pateng menriu ha ka to por de uthet jong ka jing snow niam uthet jong ka jing sngewhok haba ki duai kyong kupa nga aingo imi ba nga ngamlong ku mutai nongpop ba syang kendong nga aingo imi namar ba ngala ban Blei ba nga ai shi bedok nga duai nga sajin arsen shi ta yo nga ai ga ba shi pau klem de put kane de ga pateng ka ba Jisu wan ba du yakren bat kini kibriu nda ba Jisu pulut iga por bon sen bat kini kibriu bat kini ki pop bat kini ki briu ki ba sha be ki ba sha ani ngan opi ki ba sha ot na balang dan we briu ba Jisu pun kia u hagsu sebeton baru Jisu ong to khele menta mela kia u lek ba pli bat usai khmat na ta usus yo ipat na ta shat kemen na mar bo u kia u yo ga jing kia tin na ba ki briu nda ba kine ki sngewhok nda ba kine ki Pharisee ki yo iu ba udah lekemen ha sni sebeton ke bom dai u bon lekemen sengap hadu kata u peli utip syai jidon bawan yelami jidon bawan ai men sem jidon nado bakha u peli mala jidon bawan man isnai jidon bawan man le ban yakren ba ban pelut pot ba u nda ba Jisu wan yakren ba u hadin ba yakren ba u pen khia u ki briu ki dom uni wo plum tip ikatakan niam guru kam bo tip kade bo mat la man shwan man ta olo yok khia bo shot u lekmen u risa u de kabar ko u de yoro yo Blei na ba kine ki rangba niam ki yo i ba ki ong mana bo pun khia me ong tip ngai ju yo snow ya ka nam jong we u briu bo katem Jisu na Nazareth u ta wan man kren manga pul pot manga bat u pun khia ya nga ki ong new briu mdei no Blei na ma mdei prophet mdei no thul pa na mar upun khia briu ha si sebeton ha si long jing sen jongi kat kum ga testament kat kum ga Bible jongi mdai ban pun khia briu ha kum ga ne ga si u tau briu om tip ngam tip ga bang tip ga dai bang jumat la hari mentang ayo i haleluya ba ki dom ba pelokor ga khana pitip nem kini ki rangba niam ki no sanshar jong sonogo kim smot tanam yu bat ki ot balang yu ki ot balang yu bapli lada ki ot makenare jo lele namar jula jeng zengi Jisu yo gababel ong Jisu la bena baki ot balang yu ti u le no ba le kendo yu u ong me ngai em khun Blei u ong u e u ta khun Blei atrai bangan yo ngai yu u ong u ta be kren ba me u de ta ba gababel ko ulam mari dem yu Jisu udah lok jong ki basya ot balang udah lok jong ki nongpop jong ki nuti udah lok jong ki nok dikia hallelujah my goodness tim nem oh Jisu keren ni kini keren dekat daga bor bat man ba ki briu ki yos ngoi u babel kong ki ong nang no ni briu unang ban keren kat kini ki ketin ki ong ngim ju yos ngo meno ngim ju yos ngo bedan rabi benang ban hikai kumta ngim ju yos ngo yeki bagi keren ngim yos ngo weru Pharisee utemen basang u baju keren kat une babel kong labo di ori ki pai ba babon belen kat shbolai ngan itu bi gadon mar sendep hagane gat khot ka ba lago saw udan way Pharisee ngam ti balen Pharisee jayu u khot bam jayu Jisu u khot bam me yo Jisu ga ying jo ngam ti bale le se u kwa burom le se namar ba ka nam jong Jisu la prem kaleng kalau kum tai ki bon ki briu yo briu ba don nam ta kham khot hi se ying ten re yo ni ro kum tai le se bo kwa burom tharai ban yo ye thuk khana pateng se ki briu bang u Jisu ula wan ying jenga ngam tim nage da to bo khot u Jisu ban wan bam u Jisu ro u le bam ba bul ko hakmi kat bo Jisu dang bam ka wei ka briu ka badai ka nongpop haba katip ba u Jisu
ulawan bang haka yeng jong tau Parisi. Kalau walam ya kawai ka jing ubi hapok ke senduk alabaster. Bat kada syong maka yang lagi kejap Jisu nadin jo. Kada yam bat kalau sedang bangsa lagi kejap jong Jisu. Dagi umat jongka. Bat kenyat lagi kejap jong Jisu dau snyuk klik jongka. Bat kalau dok lagi kejap jong. Bat kalau pensle lagi kejap Jisu dah kata ke jing ubi. Mai. Aku punya ini. Umjudan nongpop barung hagi jong ki Parisi. Bat ke Bible ke ong nabak ne ka brio ko yosngo Jisu bawan nan bang maying jong Parisi kawan. Ngamti balai kawan. Tambah ngalak ban mundur balai kawan. Kawan namar baka jusngo bena ba ujui yeki brio ke belum kumaka. Kawan namar bakal juyok snow bena ba udah lok jong ki nongpop bat ki nong krong kajina. Kawan namar bakal nam juga perang keleng la keleng bat de yong niu Jisu bagi pai ba ki bot keleng bat juk penrem yiki ba telot yiki ba rangli yiki ba pot ba ki ba pai ki ba pra ka jing umju ben yiki umju kono yiki hare ka juyok snow ba ki bru ki jiyo thok khana ki ba kumnu yalabu ong to wan pi baro ki ba that bat ba khia ga jingkit dengan penjam yepi to shimi ke lengkor jenga to hikai ro nanga nama ke lengkor jenga kalong ke bajam ke jingkit jenga ro kalong ke besting ke jiyo sneu di kentin ki ba snot yang ki ba pelong ye ka ba kenang ban jan shu kam junot ban jan shi ke runia mono kam junot ban lech jing seng mono kam juwan se jing mane mono namar ke jing em ke ba pot jong ka shepo nabaka yok sngo bo Jisu syong haga jing jong no runiam ka khalet yunu runiam ka baga kenma bai ka yok la kani ka jusno bna bo wan haga ne shnong ka Bible ko haga ta ka shnong ki brigi khot ya ka nongpop. My goodness ngam tim balai ki khot ka nongpop let's say ka date ka we ni ki daw ka dai let's say ka briu ka ba impathar. Kim ju kham batai ki weipat hagi beder ki kentai kim ju kham na weipat karukom ka jilong like na ka ta jing pathar na ka ta ga da ki khode ka nongpop ka klet ya kan yam gurukom kam ken mau niam kam kemarukom kan ken mau ye sni ayu tang baga kawe ka ken mau bo Jisu tang kawe ka ti bo Jisu don hak ne shnong lada nami ro ki bru ki onga onongpop man sni ki onga o dawan tum nongpop Dala thot jor ke nongpop. Oh nongpop. My goodness. Kani ka ke kyrteng ka bagi khot sin ye ka hagashnong. But ki bring bo khot sin ye no nongpop dai ki bring bo sngewhok palat. But ngamti bat kum ba ngamti balai ki bring khot ye ka tang bang ni ka bring ka don ye ka ji snow sha kan tai ka don ka ji pra shepo. Kam juya long perlok bakno namar ke jing em jangka namar la itho ya ka kum gebri go pop ka shnong ngakwa opinia perkat hi balai gebri ge khot ka namar ka Bible ka klem record tama ka Bible ka ong ka wan bat ka ra ye ga sndok jong haba ka testament ma thama ga batai phang ka jing ubi haga testament thama ka kren ye ga jing ubi ka ba remdor ka ba ka thep haga we ga sndok alabaster ngamtip ka ini sunduk bat ka wanra ka Bible ka ong ka yeng na dinu Jisu ka bat ge kejap chu ka klempet yinu ka klem perkat yinu ka ong bet ladat ka ong gumne bangan jen dala yo an kta yu bat bangan yo an ya keren bat nganget bet unete ong kentat yang ada lele. Hallelujah. Ka oni tin kong dan lele ngatip unite ong kentat yanga lada ga shnong bro ka we ga kentat yanga lada ga balang ga kentat yanga lada ga imlang salang ga kentat yanga tama ngatip don we yu bom kentat yanga Jisu nong Nazaret naman nga sngaw ya ka naam babha cha phang jo kum no i ki nong pop ki bolong kum mga kata ka dei
kapat the door no cepok kalwet lo bat kara yakat itai ibakadon na ye hakane kane ke jing ubi ke beren bat kara yaka ke kayo ne ngamtip ke babel ke khot tambah don hi ke study hagi way pat kit khot ke babel ke ong bitim ba gi puli kane ke jing ubi ke beren dor pha ke baki kummi kane ke breu ke kayo ke bayo la kayo e kum kane ke jing ubi ke jiyo ka daw ke de namar ba ka kamai le de da ka ba le ke kam auria bon shibon ki breu ki balet ki bakut hakane ke shrip om namar bana kanu om namar bagi dekat hari namar ke jingkut la ke bomdon de ko ngoi pat kani khubor janga ke keren nga khlam keren ngam keren kerpang ya ki balak ban le jingsen kani khubor ke le bet namda ki ba pai donor ki ba pra but let's say kan I men sim you know hagato ke jaka ka ba pipidon kani gebriu kawan bat ka rai ni sunduk ka penpai ini ke sunduk kada ka babel ka om kada yam piti balai ka yam namar ka tip badang don pleng ubriu ubam kentat yanga pitim nam kan niam jiu kada ka wei ni ki niam ki bom la ban sha ki bom entertain yo no nongpop what ubapang yang thole dei ban set you hawe ke jeka dei ban bo you hawe ke jeka ba paji na shnong na tha bat dei ban khta yo bakum ne briu ubabdon ne ke jipang yang thole ka kum kan niam jong ge ju ka babel kong kan Jisu dang keren how long hadimo keren how long hang no ba pra jong the gospel of Matthew Jisu hiar no lo baru don we brio panjang thole ngam tip bale tambah ka babel ka ong une ula let Jisu borong ko try ong ko kan rat mimon ne em ban penkhia enga piti bale namar shikata kata ka Jisu no pra sopo ka bo syakan tai na yin se syakan tai na imlang salang syakan tai na balang syakan tai na ki ba bon ki brio hakan ne perthai hare uyok sngo ya ka nam jo kumno bo kudop ye ki brio ke bolong kumo umare bod ong kutrai memon eman penkhia yenga dat ke jingjau umat ngano pi da ke jingjau umat ujau umat habo yo kendo yo trai na kendo ye gibriu ki ba pra ka jinggim ki pet no Blei namar ka diam dar brenjo pi basngap inga ki bara luat ke jingim ke kwa pin so tho Jisu de lok jong pi Jisu de lok jong pi wan orang atrai memon neman penkhia enga piti bu Jisu jubab kumno ong ngamon kam jujia kum ta menomono haga balang jo kam jujia kum ta menomono haga niam gor kom jo ke bo jo sngo ke dei kumo ubriu de ban shong sejinga na snong usong shalom marwe baru Jisu ang ngamon ka Bible kong tiu Jisu la khta yu bot ong tolong balakhya hagan diam jung ji umde ban khta yu pang nang thole heu nu Jisu usngo tho ye ge jing pat jong nu bri balok khta yu oma ngam kwa ban yang ngam kwa hari perkat
Ye cái jing i jong Blei kum yang ngam ban se ban hiang ban thu se cái bật thầy ban don jing cơ ban ye phi cái ban luet cái jing em cái này cái briu cái yam bắt cái pat cái luet cái thon ở chân cả cái thế cái jing ubi hay cái jat Jisu cái nhà hi cái jat Jisu dosnyo hay cái culture jeng cái jiu baga kan the kan lau usnyo jong ka bakan that usnyo jong ka kan the hakmat ki pai ba kalong ka bale rai hare kan ni bru kam ban se kai lau ye ka jan baga tam mo le khle kan nyat usnyo ye kan nyat ye ka jap jong Jisu namar ka tip une unam kan ta ye nga cái này cái bưu cam yo i bao Jisu đều ubri bokoi baro ki bưu ki ba pop pat ki ba krong khajina ki nuti kim yo i yo Jisu bao đều ubri bokoi ho ot ki yo i ki tip bao đều bokoi ba ki yo i bao đều khon jo ki pediang no đều khon jo Blei hare ka ba ki yo i tam dei tang ji kho ju ka ba ki yo i ha khamat e dei ka jing i jong u yaki nagi nagi atli ki jinglong jong Jisu ka jing khoi bat ka jing e ka ba kong san tam de ka jing e namar phiyo e ya ka jing khoi Blei baro phi phet no namar phi tip ba phim khoi bat ka khalimat ka ba phiyo e bo Blei long bo khoi dan beriu bala ban tur sho Blei hare ka khalimat ka ba phiyo e bo Blei do badap de ka jing e ka ta ka khalimat ka ba phin phet sho phin mare sho cái này cái bưu cầm lệ ra như nó cả lao như là cái này cái này cái jan baka tamo ilo snyo jong ka bat ka bible kom dagi umat jong ka nyat yo ye cái jat jong Jisu bat dagi snyo khli jong ka nyat yo bat ka bible kom kala do ye cái jat Jisu habo pharisiu yo i cái này tiếp cái bộ ông Pitip nem uri Pharisee tip bau deu khuru Blei ngai bo u bau deu prophet u bau deu nong tholpa bor kum neu le kum neu le da gani ka briu le da neu briu Jisu no Nazaret u dei u prophet te jin dela itho kenye ka bakum gano gani ka briu namar ngi hasnong ngi tip ka ba de nongpop kum tau hagat khot ka bala ba khundai le da neu briu deu prophet jin dela tip ka bakum ka briu ka ba ayu kene ka ba khta yu namar ka de ka nongpop ngam tip nam no yo certificate ban khot ye ba pli ka nongpop pitip nam Jisu ju khot ye gibriu ka nongpop nation tur ju kam ju mi ka khtin nongpop ye gibriu ye ki Ramadan ko mga mapi kani ka concept nongpop kami na gibriu ba sngewhok u Blei ju khot ye no nongpop kani khtin nongpop kami namar na sentur jong kiba sngewhok palat but namar ba ong gum ta pitip nang kapabel u Jisu ulatip ye gata ka jing berkap jo kapabel gong Simon yo ne Pharisee Simon uni Pharisee bertem Simon nga ong me don arun kibri basaram we saram ngam tip kumno han ngan pulir kapabel kasi kat khot besar we khot besar boy ang puli uway nga ong mi ko Simon nga don na ban ong mi teu ong kuno hay kai to ong uway unong aram uladon arngot kinong kiram uway kiram sang spa teng kabar uway pat sang po sngap ngan itu kana u Jisu ong udon arngot kini kinong aram kinong kiram mot ki bashim ram kidan armut uway usaram sang spa uway par usaram sang po to ong habakim ni don choban siu bapli namar baki duk let's say te uni unong aram usumap ayeki te Jisu kli yo ni Pharisee ong nakini arngot uno metharai ubakam I yo tau uba aram u Simon u ong uba I khambon de
uba sngewhok kambon te deu tau ba saram kambon kan uba yo map kambon kan ladang akali pine jikili ro pinang ban juba uba saram uba sngewhok shibon deu tu uba yo map shibon baru Jisu pitip na ong Syabas Simon mira juba be ke badai nado bangaruh ni mem ai sai kejap yang nado bangaruh ni mem ai yang tang tang sai kejap ro kat ngan sepuluh manga mel bisyara ke badai bar ba ula pasha kata ke beri ul ong Simon me yo I ni em ni gani ke beri ngala rung hapok ka ying jomit mem syam la ai ye kejap jonga hari kini kalau sat ye kejap jonga dari jingjau umat jongka bar kalau nyat dos nyuk klik jongka mem syam la ai ke jingdo yang hari kini naduk bakawan apo kam syam keng no ye gaban do ye kejap jonga mem syam pensle ye klik jonga dari umpnian hari kini kalau pensle ye kejap jonga dari jingsle na bakum tango me lama pi pop ke babun jongka namaru kala I shibon Henry utau boleh yok map kendiat uit kendiat. Pitim nem Ukraine show Simon on mem syam ai yenga mem syam ai penenga mem syam slek kejap jenga mem syam slek peneng jenga namar me perkat di mem ba mem don pop shibon. Me itu ile di bo me de beri bohok dengan le ayu ya ni Jisu nang Nazaret. Cu ai dang ngejak abiang ni. Harga ni ke bru, ke sngewhok ye pop ke babon jangka, bat ke sngewhok banga ngama ye pop jangka, ye pop ke babon jangka, bat ko ong uji song, kadau Blei kale kadekat ni, kadai namar ba ke sngewhok balama ye pop babon jangka, me pat me mut ba mem don pop, na kata ada mem le ni ke, pitim ni Jisu ong kum ni, uta ubayok ma shibon, uit shibon, uta pat ubayok ma kendiat. Ui kendiat ke kubur jenga hani ke por ngakwa ki bin sngewhok ngakwa pin yok kem ni ke kubur ngakaran de ji itu gi briu le si ki ba don hangnore ha hangano no ga ji ya len ti jopi lada pitip balama be pop jopi pin yo try kambon ngakwa ban ong pi ni ke we bo Blei ulama gi pop babon jopi Jisu de lok jong ki nongpop Jisu de lok jong ki nokrong kajina lok jong ki nuti lok jong ki bapai bapra ka jing but kata kani kum kani ka jing yala kum kani ka jing kai kibas ngo bitar dai tang ki bru sngewhok hari ngaklam keren ya ki bru ki sngewhok akren da ka ba I men sem yang hilang baro ki baksat ka jing ngakwa bin sngewhok Blei udon nagaliang jopi ki briu ki badi let's say ki badon ngam ong ba namar ba pio I ke Bible ke khot Jisu badi kia ba pin di kia na kwa pin yo I hapden ju tu jing di kia jopi Jisu yepi Jisu wan ba slok lem ba pi kwa ba long ki polok jopi what pet na one pa shu namaru de lok jopi lok jong ki ba pai download gani ke kubor ke ba comment ye ke perthe haji sha ke kubor ke ki bom comment de tang ki runiam de tang ki ba ngite ngim ye long kum ki ngim ye long kum gitai pitim nam ki briu snoniam ki bishat lo ye ki briu bagi ong ngi tip kum no galong ngi tip kum no long harem kum ngama pi ngire ba sngewhok ga download jo Blei walau Blei long bo khot hado kata om dan balak bang khot palat ban yo Blei hare ga jing khot jo ka polong yo hado ba Mlele namar ba ga jing I jo ga ba khra hado kata uwan ba ye shong lembat ni ha ga jing long telot jingi uwan ban im lembat ni ha ga pop jongi baru kit igi pop jongi uba ki si junam my goodness hallelujah ngakwa kani kubor kan pelai do ipi ngese kendo hawai pat ke por blen kur kui pi amen